nga i pan beit tu khun khynduh me he. Ai bait ïa nga. Ai bait shibit he nga. Leit bait. Ma nga ong bait chait lyndoh. Ma nga chait lyndoh ma nga ong bait. Em he, kumno khlaiñ? Khlaiñ hi. Oh, to, to, to. Ma nga wan tu, nga wan pan tu khun khynduh phi. Ma nga tynnat ha tu khun khynduh phi. Lada phi ai ma nga sumar hok hok kein. Dei kharang phi. Kumno ngan ai phi khar. Ai pra Khasi ang. Em ma nga te ngan sumar bha, sumar hok khun phi haduh ba kut. Ap ngan khot shai, marit ma he, yei. Ki ong long te ma. Ma he, une wan pan ïa ka duh, phi sngew kumno? No, une. Nga sngew kumba, no, u dei da khar em, une. Ngar nga sngew kumta kein. Ma he, nga dei chait lyndoh. To, pyrshang ñiew sha wei ar lai haduh 10. Wei, ar, lai, saw, san, hynriew, hynñiew, phra, khyndai, 10. Kodak, kodak.